kublai shibun pi baro kateng jonga kadai dani langsti but gidon kani kapor mata bangan keren kendiat bangan penitu syai ledi na dei bala kha la he po manan laban ria laban but kateng jong ipa jonga dei ba mang kararani but I mei jonga shit khot bunsin khot i kong thai langsti ngari kun ksiu jong I ba pinton milem ngam ba baro kia jutip I kum I ba pin I balong dimensional mitra jong kasnong laban bro kawai hi bat kum ta ter beri bala bat du I kakam presiden jong karat laban ti ijingkali kalong balai ngakwa bakan rum seni sa politics ti kum na kalong yeng hi ba parat jong ha la jutrai la sakri ki pai ba nadu minchwa hadu kisngi ba ila bankin te kumju ru manta iparu isakri ya ki pai ba kakam snong borok skata ngadon sabar jong gajala na jutrai ha Delhi Mumbai Calcutta Bangalore Hyderabad pat kumta ki metro cities panchong ma la ja na gajala la jan khat arsnem kenti natrai kum kakam bakhadu jonga kadi kumu assistant manager hapo ka HSBC Bank jong ka JV project HSBC Bank kadi ka Hong Kong Shanghai Banking Corporation ti kijing ang note ke jonga kalong ba man ba kawan cuti siyeng ngai I kijing e jong ki khna samla na ru ti ki por bla de ngawan phai hasilong house nem arajar hadar ti kijing ya lenti ke jonga kumu samla ngai I ba buon ki samla ki jongi kimdon kata kejingya sya habang ngi trei sabar te kani ka ketik I kejingmut kejing perkhat ke jonga ladang awan phai sa shalong ngala kumno bangan yarap I khna samla jongi te kejingya lenti ki jonga kini post nam pada nadu arhajar khatlai hadu mentau arpulai hot ki don ka tu kani ki samla ka bangala ala bangan ketik I kejingmut jeng perkhat jongki bangala ala bangan yarap iki Henry kata ka reach ke jonga Henry ka jengkot bor ke jonga bangan yarap kolong tam kat tuk aningot ki khna ngamla bangan lek hambun kat badang ya ki por ngasang smutu ba ngidong kam banwan hapo ka bor bangila ti ngasa poi hakani kala gelenti ba ngan rom sa ka politics da ka politics nga kam dei kanu ka kam bangan yo kata ka kejing mentoi shimet hanga ka definition jong ka politics kolong bangan kham sakri ya ki pait ba mo politics is a greater aspect of doing social work kata ka definition jong ka politics ti habanga poi kani ka thong mata kejing kendu ba I president jongi I ba arden pasau moin tinggal ai song ngelai perkhat ba I lapen pa we kata kaseng jong ka VPP bat ngalapoi banyas no akti bat kata kaseng VPP tengah diru general secretary jong ka youth wing jong ka VPP ki jingthmu bangadon menta ka constituency ngam ko abagan keren sipang state nomor sipang state politics ngalai I nakapor ba baro ki kinonglam lenti jongi nadu I president general secretary I spokesperson kala keren sipang kata ka state politics ya ke jingdong kam jong ka state politics menta kani kapor ngan sim I por jong pi khendia tang man keren sipang ka constituency la jong kata ka 19 South Shillong pi ha ke jing ya ke jonga abang I kabaning kong sa kamat kabang akwa bangan wanra kani kapor bajan miet menta kalong ba kam tam ki school nga stress ba ya ki school habang I ki school habaran hasnong thao ngam ong ki sniu henry kidang duna ladang compare ladang yan nujor bat ki school ki badon salai mukhra ti ngai I ba ka school ka jongi hapos nong thao ngidong kam sibun ki bangi haban kentiu manra ya kata kejingin nujur bahkan long marka ladakam long marka juru hendai kan long kama po kendian kum baro ngia keren sipang ki scheme ki babun
tingin pen kilat kilenti kumno bangila ban pendong kami gini ki skim bangin wanra ban kentiu ki school ki badon hasnong hatau pi namar ba ukhna school bapuli ha ki school ki ba don sabar jong ka konstituensi ka jing hikai ki jong ki ka kham her kendiat kinong hikai ki pen hikai ki ki smart class education hapo konstituensi ka jong ngim don kata ka smart class education kapanin kong swa kadi kata kawai bingi kwa ban wanra hakejuk kapor balai nga stress biang haya ka school kalong ba ngai iba kata kejingmut kejing perkat kejong ukhna ubadon bolet hangni ka school badon school snong mo wichi kren lebat ukhna ubadon bapuli chakiwe ki school pat light na ka konstituensi kaya pher kejingmut kejing perkat te kata ka mentality kawan ka inferiority complex su teng haparing kini ki arngut ki benta tika bangi kwa bangin wanra kalong ba ya kini school ki badan nasionong ngin kentiu ya ki lingba rengkat bat kinong hikai kinong hikai kinlong ki bor berat ba balak ban penkiu ya ki school ki badan nasionong ngin wat kilat kilenti kumno bangin ai training su kinong hikai ki badan kini ki school snong ni ki school ki balang bangin penkiu ya ki ru kejuk kapor bat bakin longkom ki counselors balai nga ong bakin long ki counselors namar ba kani kalong ka interlink lut barok hoy ha ka imlang ka salang ki counselors namar ba knitip baro kajingjilai jong substance abuse lani drugs mengikran lani hikiat bat kiwi ki jingdi penbuan namar ka school kadai ka yeng ka baar ka jong ukhna kam bon hi uspen ya ka time ke jong u ne ke jong ka school te kinong hikai kilong ki second parents te kadai ka kamram jong kinong hikai ru ka ju ka por bakin kner bakin pen smooth hu ya ki kena school bakim dai banjurong ti ya drugs light ne ka drugs kei bangidon ke jingmut ba kini ki kena ki badan nasional athau bikin light ni kini ki jingdi ki baper kadai bangi de happen penkiu ya ka sports ru ha ka juk kapor na adep na school kan divert ke jingmut ke jing perkhat jungki syakaliang jong ka sports tingin invest si kita ki scheme ha kaliang ka sports ru kan bangin penkiu om tang ki imlang ka salang rei ya ka kot ka kharu ka ju ka por bat kum ju ru kan wan ka jing song sngan hasnong athau lada ki khna ki poi yele kai sports na markin light ni kita ki jing di ki baper shuko mu chu ai nuksa kalong shubu mata lada khna ubana ubadan hapo snong ubale ha school balang school snong teng banga ong mane bakadon kata ka inferiority complex na markala ya per ka jing hikai mo ti yakini ki khna teng lalaki kum ngat no nomor kidon kata ka jemut berkat lani ka mentality begidon ba kim shim serious ha ka jing puli ka jong ki teng mo nomor ba belai kiwan na kalong yeng bangin chia kren bet kren sha kiwan na kalong yeng bakam dong ta teng ki kimi ki pa kim la ban sinsar ban bisar ki ti kapen le na ai ka jing em ka jong ki teng kadon kata ka jengmut ka jong ki ngam dokam malong ai la sha le si nomor ba ipar ilong kum tu email ilong kum ni tengar dangam ni school ngan continue kini kakam te kawan kaban ka jingduk hang ni mut pateng la pateng kaya kumju mut kamdon kata ka jing kiu ha ki imlang ka salang kan te kata ka daw beling matang ong mene perbangas dang ong ka education kalong barong kamba ka puli ka puti bangin pen smutu bangin pen kalai kata ka jingmut ka jing perkat kan ngam ong ba barok kini long kum ta henry lada kadon tang ka wei ka effect tang no wei khna swaru kum bangin sedang na ka sis pa ngut wei khna on kala na ka wei ka long yeng ka bodong un long kum ta uriu start lani langam ong ta wa start bunong engineer doctors u doktor ne IS henry tang bunyo kata ka kam ka bebit ka babiang mut kata automatically kan kentiu ya ka yo ka kot hayeng hasem ko jong u ta kini kan nuksa ba ikiwe ki long yeng pat ken mo tehwi kata kawan ke interlink na kaliang jong ka education bat hakaju ka por kumno ka sports kan wan kun thup lang bakin kentiu ikini mo henry light ni kita ki khna ki ba ki bodon kata ka mon ginya puli don pare ki khna ba
kim don kata ka bor begini pulikot long bukum ta barok khot ngilai long lu kita ki Einstein menciong no dei tambah ngim long barok khot ki Einstein ti ye kini ki kena kiba kimla ban puli kibam don kata ka bor perkat henry ngangit pade baman ubriu udan la kasap lajong barok ki briu ki don kasap lajong ubleu lapan benta yang ki briu barok khot la kajong kasap i ha ki jingmut ke jing perkat ke jong hasimet ke ai bangan le par ye kini ki kena ki bala i no ke skul lani ki don ki kena ki bala long ki miro dang kena ki bala don khun ar laingut mo ki la long kapa ki barang kena ki long ki mi barang kena nyapan perkat mentai kiru ngimdei begin cu ye ben ki mentah bepli lana ki la long kapa dang kena ki haban kit ki haban net bela kalong ki mi haban pet ki khun dak wat la ka kerta ka barang kena kamla bakan i ki khun hieng ne kamdon kalat ka lenti bakan net tri nakaliang ke jongi ngin persang banwan ra kilat kilenti ya kum kita kena samla bat ya kiwe ki aru lani kilong kemiru kumjo kibala kamrang ba lani kilong keparu kibala kamrang ba ngin puli kata ke skill development center mut ngin persang ban sei kita kisap ki baper bapi pidon bola ayu blai ngin persang ban puli kata ke skill academy hasnong hatau bapinwan mensim bentalang banwan mensim kita ki jing hikai ki bengin ai hagar hakisap ki baper bapi ngomon banyadon rekan ban puli kita ban pentebet eladi de pila de pentebet eladi pila ban puli kanu ka kam lapi ngobit lani da kam long kom taru ngin certify magi bapi pila dep ya kini ke jing puli lani kini ke skill pila de pentebet eladi mud de pili iwat kam liwat jamru kan kam suk kini pi mo kum musuan kusa kidong bangayat ngarung yeng ha itu kidong ngai iba mdon nong hap sunyu mdon mekanik tengah aizing mud iki samla ngong pet kat ni ki kali kidon sikini kidong ki jong pi ki yat kilit sina sa du sikiwe ki jaka ngong ladangi peli kata kala gelenti pi lai samut kena samla pinwan pinai training ko mo mekanik mo pancu sedang swa tang ban pendrin kata ke mobil tang ban bujeli kita ki brake pad tang benang ban ya pet ki jing thut balumala kata kala long swa ke jing sedang iki kenteng ong mdon nong hap sunyu sini sedong jopi one training si benai arbanai kumi hairdresser mo kan si ba kasnat artali pimlut pala de kesan spa lara kalong ta ngin sponsor kata ru mo henry sedang kam lajong kin pinyo ban tunrong lem ya kata ke jing kerdu kapan hai ya asam kini kilat kilenting in persang ban besut haman kilong yeng ban namar tangga kam sorkar ngimla su bengin am kabajinjar banyo kam sorkar mata borok ngetip henry kum kini kilat kilenti larangi peli sakasnong sakatau ngatharai ke jing kerdu kam kan sedu na namar barok kuat ngini peli lakalat kelenti mo ngi kwa ban ai gum kata kalat kelenti ya barok kinong song en kani geris kowe ke benta bang kwa pada ban keren tolong ba kakot kakhya barok ngi keren sipang kakot kakhya barok ki parti ki keren sipang kakot kakhya kalaban ru kare kowe ke jaka bangidong kam me kakot kakhya wat ke bajan nalaban ke civil hospital ke bangidon ke hospital sorkar sakawai ke hospital gidon ki private hospital gidon nigrim sekarang ke central government tah bangai song bat kini kilong ying ki baduna ke jingyo ki pensungo yang apa ki jinjar nawar ba tangkawai ke jaka ben test nam lani banle scanning lani banle x-ray kimdan gumta snong athau kipat ba nong snong jong kani ka constituency ni haban mi sabar sakawai kapat ka constituency ba kinle ya kita ki jing dong kam ki berit ki beria ban sumar ban kalong hakador ke bahe te teng kilong yeng ki wan kilong yeng ki beduk te ka jinjar ki bikin siu ta ka bai test aduh khatsan spa ar hajar nelai hajar kat bakadai
Di nakaliang gajongi larangi poi sa kata-katong larang job kumuta unong mikmat kajong ka konstituensi nginya persang banwat kilat kilenti kumno banwan rai kini kijing sumar kibarit kibarya shua hasnong hathaw bat kataru hakador kababit ngamong bengin sna daga way hospital kabahe bat ngan ay kador babit hendayim dum le anta ngin sedang shua nakai kabarit nekat ngindang ya ipor ngindang perkat ngindang perthau ngindang ya selok jemut kumno bengin ya wan ra syu ya kita kijing sumar hasnong hathaw katakan long shua tang gajing sedang kajongi mo pi meneng akum klet ban batai sipang lada don ukna bangat ne ka khna bangat apa kijing di ki baper ngiap ban smutu hasnong hathaw ba kani ka social responsibility kajongi hak imlang ka salang lada ngidon kawai kalong ying ba ki khna kimngat kata kijing di indai lada don para marjan pade ubangat kita kijing di ngidi ban ai kijing yarap ngidi ban pen kijing yarap ya kikum kita kijat yeng namar kata ka social responsibility kadi bandon mar mentah ka singi hoot ungat ukhun jong para marjan hato hadu yeng jong para marjan kala poi kaslem ne em bakan poi hadu yeng jong ti bade tingi hab benya snok tilang ya kita begini pet ini bertaulang mentah ka beha kamiat jong ke imlang kasalang lada ni mo ka por binang khna mga ngajukan mau ngi don bigi perlok ki song shit kati ki por ki di biri ki di secret ki ya ngam judi tau biri secret ande ki don ki perlok ni ya ha ka tu ki por ngakan mau badang sui yanu uri orang ba ne ilong kemi itu nang mi tu ande ki biri ki secret ki larung bejelang sepok pelajaket teng hadu da ing hadu da tedam ru ki kata kadon kata ka social responsibility katu kapor handai kapor ka bamenta kamlong su kunta tingi haban persang ban wanra kani kadi kawai ni kini kusa bang su peni mo ngamong makan kan long biang komju handai ngin persang ban wanra ya kita kijing bah haki emlang ka salang ken abang isa apo ka society haki emlang ka salang di banya dan bentalang ken ndai ban ong bangin i ben ya kanu long yeng mar ladadon kilong yeng bapli kingat aku kata ngi ke kumno ka poi nengkong kinang syap kisdang swa nalayeng bikin tu hadin sa poi sa yeng para marjan sa poi sa snong sa tao sa poi sa kiwi kisnong gitao takayat kumta talada ngi simbentalang kum kinong song snong baro bat niarap ye kum kita kilong yeng begini dan bentalang ban pensmutu ti kesnong kathaw ru kan song sngan marmono menur umdon bakwa hayeng bikin ngat ya kum kata kajingja namar balai da ngat kum ta kikime kikpa shwaning kong kin du tia du dam mu kajing song sngan du kala du no alayeng tingi hab ban smutu ya kata kumno benginya trailang bangin wanra kajing song sngan tang hasnong kathaw handai hayeng hasem du kumjo ngidong kam banwara ki counseling centers ngin persang banwara haman lagi dong ki counseling centers mo tang ki jing di jong drugs handai ki jing di ba peru kakya ru kare ka wei ka bala penjot ki kalong ya long ying ka bakam duna ti handai ki bastan handai kimdon kalat kalenti makin puli syahmat ye kum kini ki kena macu okno ki ki toppers mo lara ki topper ki bakwa ban pen jana susu ila di bangitip ki don kata ka kasap ne ki kena ki badon kata ka bor perkhat ki ba start ki bakwa ban ne kum ki coaching class kum ki IES lani kum ki engineers mo handai nai na longi long sambre ki mla banjarap na kalian gajongi simet mo ladang long kum utaw nong mi khamat ngin persang banwat kalat kalenti kumlo begini arab ki lingba kata ka financial assistance tangi khna bani puli hendai ai ibon hang ni asdong athaw jogi pun ki khna ki ba smart bani la kai sport bat ki bala pau har kam ki sport hendai ki don kum kita ki long yeng ru ban yeng kim la ban kersan tang bani
bandilit lekai sabar ke jelaru teng ke sarkar kam yaram yaki bakin let represent ye ledi kumtang nang ni ha Calcutta ha Bangalore nawardang shen ha gini banai bala det idon ni wi khna akan mau ba ikwa banit le sa Bangalore tang ka bai train tiket ro kimdon tengah yo sogum kita te nakaliang jong nga simen mo in persang bangin wanra kita ki financial assistance ya kum kita ki khna ru akaliang ka sport bat kum juru akaliang ka puli ka puti iwi benta bang akwa awan crunch pang kalong babaro-boro ngitip kadai pang ka tourism bangi kren ka tourism gi ong ba ka tourism kala nang kiu hasnong athau jongi ki bon ki jaka ki bangi libet kai kadang mi ki sngi ki bon ki jaka ki barang mi dang mi thamai sudah mo kadai ki jaka kani bala kurku shisadu blai henry niyo ya kata ka jing kurku kata ka ki jing kli ba phya ban yatip ba phya ban yabu ile de abangan ya thu oi ki jing shem mo jonga lingba ka jing ya jieng jonga ngai kendu ya wei ubanya kali tourist taxi te kalong ke jing lengo bat nga keli ya ladi balai mangiru ngimla banle kaju wei buriu ukhna samla ban sono bamdei na jilla juguni ubari bawan na sa Mumbai ars nem kenti lemle henry ustadi ya katerin mo upuli upait kalentia dan disengkin jong kesnong sora haterna usa arsnem kat kum gejing betha deina light ngam tim tamanga syuthu kat kum beki thu maki arsnem genti usa khlem lei ai usang porok ko kesnong hadin arsnem ulit phai bat menta ngayo so bula pli ko office pogoti bat kat bawan kituris ul abad ling bajung bat ula kamai kadon ko ke report ngam kan mau ka kot khubor yu nam bakala ka din naka Times Now lani kiwi ni ki kot khubor national kapen iba hakat liang jong ko tourism top most performing states kare beningkong kawan ka Kerala ka Baar kare ka Assam te ka pensangan yong ya kumno ka Assam kayo kata second spot man lagasi gi ka no ki kali Assam ki travelers ki kyo sheneng hendai ka kani ka pen i shai kadar ba ka tourism ka don hangi hendai ka jing yo pat ka let lut cha Assam kani ka ditang ka jing smuthu jong asimet ngala ban bakla hendai kani to nga suthu shai kadar ka beningkong kawan ka Kerala ka Baar kawan ka Assam ha top 20 kat kum kata ka report ka Meghalaya kam don hi hang ta te hai ka policy ke jong sarkar ka jing kli kalong hai ka policy ke jong sarkar ba ka invest ha kata ka tourism ha batang ha top 20 rugim don kat ni ki jaka ki menjongok kai perthai ki don kani kalong ka jing kli bang habu sapi kinong song snong bar khoi mo in pai sekoi ke berta ka bolong ha pedeng jong ba ngitip ka ri ke jongi ke kari kedut bagi ong mo badbun ki kiso ki pai kari kedut kari ngam bagi ong marpu khendau ru babun ba ngitip syai ba emotion udan ubami na po kajela jungi bolong one of the best balai ken nga syubu kejing pungut kejing perkhat bat kejing keli halade kumu samla balai ken ya uni umar raw material bangidon balai ngimla ban penong kam hasnong athau jong balai ngim snahi hangni ngitip baro umosun ngipen kelas simen ndai uni simen bangi sta bangi yo mata usalan sabar nabar 15 yang di kelayangi te kejing keli banga pusan haladi balai ken ngamtip ngadang long tanggu ku kena samla mau kena rangba samla rangba pila abanom hendai kadon ke factory bengitip baro lagi post nem ke lakhang ke MCCL larang ngamba kala tebalai kin ngim persang mangin pen kiu ya kata mangin pen im ya kata
habang idon te umar jong la jong balay ngim pen im ya kata ka factory larang pen im ya kata ka factory mun kakam kajam labun mutai kena samla ngamong kan kita ya borok henry hispa arspa lai supa ngut layo kakam kajam balay ta umar jongi bangi ti mangi wap let sabar jela but one day kalah sengi ngihap man sumuthu ya kata don mo basim kia ya kata ban pen sumuthu lang ya borok kumjuru udoyong ngamtip day na light ngusuyo snow kling nating bau doyong usalan sa Bangladesh ru bat sathi sa Bangladesh kisna mauid bolong top class but kisupply sa Dubai balengi ngimla bale akum tangiru kini kilong kijimut kijing perkhat ke besyo ngamal la kasi bat ngamla bon semuthu bat hakano kerkom mengila banle balai ke sarkar kam sim khia ne perkhat lang yakum kita balai ke kat kabodon nang ni kamar pu khandong ya ban salam ni sabar balai ngimla bagin snar ki factory la jong ni larang snar ki factory jong la jong ni kat no ngila kam kakam kajam ki khana samla nok song snong nok song thao la la banyo Henry mungkin cupet bade ngatrai borok khot ni tip hi ngam tip mata la kanuk krur baka sarkar ka syaram hadu kelas kot khubor bakami kalong hadu khatsan hajar krur tebat saka interest mata ngam tip la kanuk krur kalapoi mo kani kalong ke field governance bagi ong ni ke field governance ti ya kani kumno ngin siu kata te ngaro ngam tip imat la syali si nangin upat bahi kadai nambar baka pisa ke simram ke sarkar kadai menta jungi ki pat ba te uri mangi hi pat ba bala syali singi haban siu kani tekan pois ke bajenjar ubadang duk undang du ni haban perkhat menta ni haban kendit benriu menta ya kitab siliang ya kisam siliang ni haban perkhat ya borok kijat benriu ki badan hapo ke jela ke jungi min syak kenyang songdor tang prapo kandai po tinggal ayo menta ke juk kenyang songdor arspa lai spa ke gas selenda ke songdor saus spa san po min syak menta ke lapoi haduk hadui spa kini ki barok kijing kiudor ki ngam kadai na ka economy mo teng ujhur bumi nang ni na po snong jongi ru upoi salan sabar uwan phai yang sengi dakawai kador tikibun kijing duna ki barok khan bangi haban ya pet banyak pertho bat ni haban ya sungthu nga ngadon na po Delhi kumba khat arsnem kumba ong ne mo ngatray resign na po ka bank na po ka HSBC bank hapor mga don na po Delhi nga pen ka Delhi kadang dry kamdan ni kamdan kano ka jingmi kamdan kano ka jingmi marep man ong no kamdan kano ka jingthum henry ki jhur ki jhep ki bami ang the ki basuan lut na bar kadok kha kadok henry kador ka bit lut barkhat hakador ka bit hasilong long lai sau syak kador ujung mi nang niru bejaka bu untat nrei urem ti kadon ke ke jing duna bangi hab pet banyak pertaulang hin barokhen mo kadon kata ka likit sono kan no pungi bala tre po ka company bahaya ke sarkar ke organization ke bahaya bapenyat bapentulun ki kam peniru kumtahi ki yat ban pentulun ki kam bakin bit kin biang bahkan kamai ke company ke sarkar kalong kaju ki penbit penbiang ki jomdong kam jungi pat ba bat kaju kapor ban pentulun ki kam ki jam ha company kadon ka plan bangi ong ke BCP DRP BCP mut ke business continuity plan but ke DRP ke disaster recovery plan
tengah try kalau ada kapor baga sorkar kahaban wanra kung kita ki konsep bangin pentelun ni ki kam ki jam mentah tengil adong kam kata ka discovery ka disaster recovery plan nomor bangai i ka sorkar kala dang hiar ngin ya phai ska puli puthiru ka ju ngathai na kapor sa kapor kinong elam ki jongi kilaong ba baro hingi tim ba Shillong was an educational hub. Hendai mata gina adu no eta ka kerdan. Gina adu kalahiar hendai tang sisut arsut kalahiar di lai pusut. Ti kani ka kenti mata kejenggentu ka jonga kalong hi pat ba barok khat kinong song snong om tang hapo ka konstituensi jonga hendai ya barok ka konstituensi ya kejelahi barok ko wei makidai ban kendit ben riu bat kidai ban nang kidi ban long kiba start ban jit ikta kinong mikmat kiba shisha kiban trei om mantai ready hendai ban trei menta kejat ban riu menta kejela kwa ban ai kini ka khubor sepi ba ini jingkran ni jonga ibalingkot inlong ita ipliading ba phidi ban yesmuthu ban ai tai jing pensai pi se ba phidi ban ra kata ka khubor ba phidi ban pen smuthu lang i para marjan para marpar bagi dong kam man penkelah toyos no ktilang banlong kata ke jingkela manta kalawai ke papranai bat kersan ya keseng kejongi bagi ong ke VPP lani Voice of People Party tushon ni kasya kujong pi hakasngit habot hau pra bangin yo bangin be bangin pe ya tau stad ya umau ikisyam kibadon hapo kejelah kejongi bingin yo kejing syong sup kejing syong sengan bat kejing im ke bapahu pahai ya baro kebiaran hakani kejelah bless you.